kum ka wei na ki sen jam jong ka jing ai men sem bat ban kershan ya ki khun samla bekin la ban kiar horket hordang na ki jing di pun bu an ki babun jait kham tam no drugs u balak sam ling ba bat postat ha ka jilla na ka liang ka ribhoi area welfare association rawa ha ka jing kershan lang da ka tanat social welfare ka sarkar jilla la pen long da ka jing ko mare marathon bat ka free health camp la ne ka jing ai sumar ka ba klem jing siu kabala kershan daga Kate Urban bat ka Arhi Hospital kabala penlong khatlai terik jilio aja penril. Haka baning kong la penlong shwa daga marathon haka porman step bat hadiah na penbuat pan saka free health camp la samlu ik khusnam shki nong job marathon haki bentab iki kerdan baper. Ki riu pau khamat ki bela poi bene shim benta lang haka take program ki kenthop yau ba AL Heng u chairman jong ka Arhi Hospital kum u kong san u Dr. Celestine Lingdo u bade u MLA jong ka umsning constituency kum u sumbut kong san kenthop lang ru iki kenhon seng bahalang ka RBYF Corp, FKJGP, HNYF, Tulba, UPF Umsning Town Dorbar, Barkari Bhoi Arm Wrestling Association. Kuntup lang ru kinong yalam jong karawa nadu ka kong bala kentiu umba kum ka president ka bala ai ru ya ka keynote address ka samla banisha umba vice president bat kum ka chairperson ka bala pinya ka program ha ka te kasni nalor ki wei pat ki ka kuntup nadu kinong isimbenta. Adan kene ka logo jong kame ba ai ti kublei sibonsa ba piladan lengkat bat ni ha ka dikapor bat kumju ru ya baru ki bele shim benta pura ki bala ai ke jingkershan met bat men sim bat len lade ban kidang step ban wan yarap lem ban kershan lem bat ban pinlong ya ka program ka job nga priang sngo bhaya pi ka tulba ki bala wan nakaseng ke jong pi ban yarap ini hakani ka marathon bakan long ka bayai bayai renti ba pila pha iki bikers jong pi pila pelut ki umpnyang klem da khmi lenti AUM wat siting ka ba umpnyang de pila koloi ban yarap lem nang ta jongi ti ni pediang sngo bhai ki da ka bang ni ai ka jik thap ti bajam phanan ta ki tulba ti ni pediang sngo bharu ya ki team jong ka RBYF ki balas nok tilang mentakasgi ban penlong eka program ka job kublei sibun ya ka jing snok tilang ka jong pi ka jing contribution jong pi ha ka ne ka sngi in ai jing tap ti bajam bhanam ta ka RBYF tingi piang sngo bharu ya ka FKJGP ki bala Kloy ban ya snok tilang na ka benta ka ne ka program ban penlong ka job sngo bhaban ai jing tap ti bajam bhanam ta ka FKJGP ni piang sngo bharu ya ka CORP ki baladan benta lang bat ni ha ka ni ka sngi nam ta jong kiru ni ai ka jing tap ti bajam bha ni piang sngo bharu ya ka team na HNYF ki baladan ringkat bat ni ha ka ni ka sngi ban penlong yang program ka job nam ta jong kiru ni ai jing tap ti bajam bha ka jing tap ti jong pi ka de ka exercise ru nam ta jong pi mo ba kin ya ha ki ni ki thiet ki jaw ti dang ong thap ti ko thap ti jang ge mo ti ni ai ru ka jing priang snow bha ya ki team jong karawa ki bala len la de met bat men sim ki bala thia le se don na pring jong ki ba kham thia shuru bin mir bat mangaru de na padeng ita na walong excite bha ban yo ban yakin do ye pi baro i be ti ka de ka jing trace dom ba ka jing len la de ka jong ki klem ta khmi len ti wa pang shooting ka ru begin yo pai nong ti ka men sim ka jing kulit ka jong pi ni pediang semua bahalang ya baro ki team jong karawa ringkat ki internship student ki bala kloy ban yarap nam ta ka ni ka program ba kan nong ka ba job semua bah ai jing thak ti ba jam bha makani ke ji kilamet kani ke ji mare kare ke ka badang penpau bakari jongi ikon samla jongkari ke jongi kidang don ke banta ke bakrau kadang don ke lawai ke bapernai tinga sokmen ban kren habi day bat kene ka marathon ya ka bala ai teng drugs free kani ke ke banta ka bakong san bha ya ka bang laju kren na ka Porsche ka port kani ka topic ka bayar bha kani ka topic ka balong serious bha ya ka ba ni baro ki khun samla ni ki nong song snong jong ka umsning jong ka tem ripoi bi jungi bakari hi borokowe ni haban shimkhia namar drugs
Deishu tam u jingdi uba ngila ban penyepen na ki wei par ki jingdi penbuan dai ude wei na ki jingdi ubala pentron ya ki emlang salang ubala pentron ban ubala pendukha ya ki long ying ki long sem ubala tu no ya ki jingsuk ya ki jingkemen jong ki kime ki kpa ubala tu no ya ka lawei jong ki khun ki ti ubala penyam ubala penjenjar ya ki emlang salang ubala penkelumar ya ki shnong gatau ubala penduk thia yaki defense ki jongi la ni ong nadu ki wei ki pat ki nong yeda jong ri ke jongi ubala penkelumar kingi yu I ba kalong ka bakong san hadu nata la ni kren yo ni udrok sinrai kan ni ke si kalong tang ban sumat phang ban lam prang phang wei drops Nega jingelang I balakin I banisha umba Presiden John Karawa kong balakin tiu I chief guest jongi hakane step I Dr. A.L. Heck Hilong ki badon bok ba baro ki bawan kide ki doktor sudah mentang sini Dr. David, Dr. Bong Dala pule bahasi ba Rocky egowe kesini salong Dr. Rocky ba Rocky marwain ku merma snong napo proper B baro ki bedon ki ban peniak ya kaneka marathon Halo ngakira ni api ki bawan le marathon ya sngo torak lada piak sngo rakti to kabamut piak sngo hapo ke heading jong kene ke program kila ai ka team run for a healthy strong and drug free reboy kidon katto kane teli ki jinge pher hakapor bawan ke jingpang covid omnan bakwa banyo nyikiar naka tambakawan ni kangat kabayong kli omdan bakwa banyo bayong kli ban jawai mod ban klik met ni persian ban kiar tan bakawan hi ba ladang kiar nilai kawai ni kijingpang ka ba kenrup kensan yang i kadai ke rebis lane ke jingpang klebik ukso hidang ya hayo la se kensan uwan dai ukso klebik himkwa ban ngat termau dai kum kita ngimla ban kiar te Henry drugs kakiat ukwai uduma baro kine kide ki jinglin ki basniu ki ba kidon ti kidon kim dat yangi kim kenrup yangi kaya perna kabayong klik kaya perna covid balai ingat pat hakata gadi drugs kadau kalong ba ngila klet ban ong no ngila klet ban ong ngam tre ban persang ngila klet ban ong ngam kwa hiwat ban mat siklat kakiat ro de mangi kiba pelong dala de yala de ban ngat ha ka apot bat ban kerngi how drugs akan kena jonga aku play ka yaki rawa hamtam lay pik participant baro kiba pia shimenta yakani run for drugs free. I wish you all the best, the participant. I wish you all the best ki organizer nakaliang Riboy area welfare nang yaku syakmat syafrang yakai ke belakran dari rambasnong galapian de baro akadi kapor session. I wish you all the best participant ya mare bah ya lekai bah shim ya ganeka marathon bagadeka run for drugs free. Thank you very much. Praise Ang chua bersedang ya kadika marathon, chua bersedang ya kadika berlong ya kadika health camp ang ni lawali kedua mentala kumno lai tiyo chua kapor. Bani loong ba hek yang ikwa bani wan berlong ya ke health camp. Na ka ari hospital ha kade ke yong ka kade ke jaka ka bah ka umsring. Dia ngonga ngimdot jing ata tie UM ngila bajedot mentalang bapi ide trairang na gamenta ke jing mentoy ke jing kam jo upai ba am tang ke di boy district henry jo ga state Meghalaya hi bonagawai dak bata bodwara ya ke jing koy ke jing kia bat ban logi khut
ki ba ton ga jik ba don la ba mat ka ba koi ka ba kia ba long ru ki kon ki ba chip riu ba ki kon ki ba chip lei dia kini ka por ga ku tap pada ka ju ko poro ga ku play ya ki da po ki be ki sang ki ba don batalang ha ka ne ka jik punya ya ka ni ka marathon ha ka ni ka por ki don ru ya iba Rocky Marwin iba Rocky Marwin da du ka por ben swal aslam ma kejuan siang jongi kejuan don rekat Ijodon rekan-rekan ko malongru ko muai na ki samla rangba bopet jaket emlang kesalang bepedia jaket stong ketau pada keju por tu ke por ke bagi kedu mensua pada tu benta idang bat yang kabur ba snong tiga baham kongsan hakani ke sgi bagi don rekan lang bagi Dr. Celestin Lindo I belong to honorable MLA Jonggo Omsting constituency but iba Dr. baju kon ini Dr. Bong la jelong perlok da do ki por ke mensua Nadu ki por menchua bagi juit trelang dak beta ka imlang ka salang dak beta ka roy ka par dak beta ka junan kam ong tang ya ka umsting constituency kan ya ka state hi barak away ngai ku blek ka por dak beta manyo ban pernah ba ka RE hospital Angel Care Research and Hospital Health Institute kala panel ba ka MHIS ka smart card ka mama bibidan ka mega health insurance scheme kino naman kani ka scheme nila ay klang na kabata baro kinong song jong kanit megalia hi barak away gikot ka universal scheme na kabata ka jimonto jong paiba ka jimonto ka siyo island kon ibi kanya sibo manta na pilek na kabata ka naw ka PET scan banda ka PET CT scan hamte po ari naman ba hapo ari dotang ka ari hospital hapo megalia ka badan ka PET scan ka PET CT scan Kaya door yung kapagway, single test yung kapet CT scan, kasi yung arpusan hajar, hendray na nabidon ka MHIS card, isim na pitang san hajar, pat arpo hajar ni cover, ka coverage, nile na ka MHIS card. Kaya kanina nung majikan ku na kaliang yung sarkar may galaya, kabala ay yung iya kanina MHIS card, walong jimentoy na kamanta kinong yung yung kamagaliya borok away. Kaya kanina nakadaw ba, kinong kijinod kam kapipilit, Hapte hapo kibubun bagi hospital kibam panel hapo ka MHS ka hapo ka MHS te lanaran bat manu bakwa balik hapo ariru kalau ka jimanto yapi namar ba kajing duna kajing siu kalau ka bakam duna namar ba babon ka coverage gile na ka MHS ka mega health insurance scheme kubleshi bon kubleshi tango jing ilmu kalong ka bagitan nat sa kani turuai bla sim na ka album sim ki umjer rupa Itu stang ini. Kijing kalau nggak semua tenang sisa, minum penjabok ya kada lele.
kadai jingkerman ka basyat haba jingin kalong agam ramban pendat kurang jingin kadai kagerteng mansanam syurga jingin haka putih kalong tangkai basah Bawa kimisi kasih beri matiakan Kim bajana penting mau cerita Kim kalong zikirku bangla tersisa Kim kadai bangit im bangsa cerita Oke, Simon boleh sejak